na ka liang ka jong ngi. Ka jingpynmeh ïa ki jingshai lane ki lights Christmas ha Mawmyliang, East Jaintia Hills District na ka bynta u snem 2023 la plie ha ka sngi nyngkong da u Dr. W R Kharlukhi, uba dei u MP jong ka Dorbar Rajya Sabha napoh jylla Meghalaya, ha ryngkat ka jingïadon lang jong i MLA ka thaiñ Sutnga Saipung bad kiwei kiwei ki kynrem ki lyndan. Ïa kine ki jingshai bad kiwei kiwei ki jingpynthaba itynnad yn pynmeh man la ka janmiet naduh ka por 5 baje janmiet haduh ka por 12 baje mynmiet, tad haduh ka 3 tarik u bnai Kyllalyngkot 2024. Shuh shuh ruh ban khring ïa ki riew ïeit jingrwai yn sa pynlong ïa ka Christmas concert ha ka janmiet jong ka 22 tarik u Nohprah bad ha ka 23 tarik Nohprah yn pynlong ïa ka miet ïatem ïaput ban ïashim bynta da u Elad Mitre Dkhar bad u DJ Wanshan. Ki nongshong shnong. Nga artatien wa chwa wa kut ka ton u ïoh ka wa ong ka MLA jong phi wa kane ka shnong u kylla ka. Wa hei jooh i por ka mo da adop i phi neibhah wa chah leh beiñ ïa to phi ki NPP. Nga tharai kane to ka wa ong kong Santa u man ka NPP village. Mynta ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka sngi.